Kembali pun di bro session 4 kani ke video menta kadai kerpang namta kitu kibala he snem lan he erta kibala cross ya ka arpandrew lan kitu ki ko apply namta ke SI kila cross ya ka live snem kumta terter kamta mi kitu kibala cross ya ka arpandrew nomor kimyo shu ban apply ke AB but UB kategori tekani ke video kadai namta jongpi nomor kibun bah ki comment semua ki kali baca balai ngam yo ban apply kumta terter ngalang ka tes nem ngala dep arpandrew snem tam sengir kimyo ban apply kumta terter te kidon pat ba ki ong banga ngayo ban apply nomor ba kaling accept yaki mo mar ba ngala ada batai ki video ki ada ba kadon error ka ne ka link jong ne ka ban apply kampulit maka kadon error mar kadon ka ba accept ki yo ki cross ki ada arpandrew snem kinang yo ban apply mat ki badon arpandrew snem ki we pat kim yo ban apply de kadon ke error na kalian ka website te kitu kibala cross arpandrew snem fil apply ngadap ong ba wat nom comment ba lada pilej mare pin share reject baik nomor kat kum ka snem bakila bu pinom yo shu daliliru te ya kata ka jing accept kata ka link ba pin apply kata ka de ka jing jingit klik na pihi nomor ngada batai clearly te na kalian hakapor balej mare no mar ba kin check ba hakapor balej mare te haka tu kapor hi ndala check ki dokumen ki jong pi te kin sa reject baik directly nomor labu katarik buat kasnem hang tu hi te pin sa reject baik te wat nom comment te phiap shim jingit klik ma pi hi ba phil apply phil siu kum ta tar te wat nom kono yeno ru te hakan de video umta kumba philai i haki news channel bat haga YouTube channel jong i barilang pengrup ngatrai philai page hi man kapor ba phikwa ba palat ba kasnem kan kin pen kiu ngatrai philai i haki news te nagaleng i baring lang pengrup i le kat bala ila le mi haki office man klis phang gine ki kasnem bat kejing nakaleng ka website mo kejing accept klumar la he snem rodon bayo ban apply kum tatar ter te ila le mi ha artal le tali ila i video ma bli ila le mi te kamdon jing seiso ai te hagan ni kelas video bede last news channel bala mi bede ong ba in le mi in ra be shakut kan mau try pla page ya kata te lada pikwa ban kersan lang ane ban support pisngo day ba kasnem kin haban pen kiu lada pisngo day te lada pisngo day te haban lej ban support lang ye i bari lang pingrop ha ka shpo tarik kane ka sngi ding te kin don ka meeting hapo additional secretariat ha tu habari amde chapo mo ajan additional secretariat po hakapor shpo boje min stem pinya don ka meeting hang tu te phila ban lej mi kenduk lang te kin se kren ni kita ki jing duna hang ne hang tai te nang tu pede pin se kren opi te e karai pin shim te pin lej no hakut hakatu kas ngi hine pin lej kren shwa ne kumdum ta e baro te pin sa tip hi hakatu kas ngi te la da pis ngode pi kwa ban yu te idon kam ya ka support pia ban lej mi mari don kam ya ka jing bun briuru la pi shukwa ban support tang na bar na ki comment sonen di social media kata kam don jing mentoi e te pia ban lej ban support lang te kitu ki badon shilong khamtam la pi kwa ba ka day te pia ban lej kan mau mo shpo dari kadon ka meeting hajan additional secretariat hakapor shpo baje min step te salej hakatu ka sngi ban support lang te ke ba mi nang tu te pin se kren hi ma phi ya ke ban le la in lej direct hakakut hakatu ka sngi hi ne don kui issue ki ba mi pin kren kumnu te sa pin sa tip hakatu ka sngi te mar bala ong ba kibun bha ki bala cross ya ka arpandrew snem kibun bha ki ba comments ba balai am extend balai kum de kum tai te pihab ban lej hi ban ya fight nam ta kane la phikwa ba kin pen he ya snem te ngitip hi ba kidon ki bamkwa kidon ki bakwa te la ka jong te henry ki bakwa shisha te pihaban lej man pen i ka support nam ta kane te tangkine hi na kalian ka jonga ban pen shai na kalian ka jong phi ki bakwa shisha ban apply ten mark bun bakali la extend em kishkwa ban tip lano extend na kalian ka sarkar da phimle ai kanam na kan sngap jar baik te don kam ban le ai te pihaban mi ban lej ban support nomor ban shukli shukwa ban tip kumne kumtai shya kran khana kanam pois ha nomor lada pin kala lada ki extend kan mi bet ka letter la ne kata order la ne ka regendum ba ya kasnem la extend handu kata kita kilali ban apply biang hangta kan sa tip ba bala phila kala extend tip sa yo ban apply ndre minta pinom yo ban apply de leru lada phio ban apply katu kaling re dala lej mare pisa sha reject bet ha katu kasni te wat nom soi tanggal ada ong kata te nagaleng jonga ala pen shai clearly nang sedang hi video bila ada ku tatar ter te menta pada yang ada ban ong ikane ba ada phikwa shisha ya kata ka
jing extend tes alai support di hakate kasngi shipho tarik shipho baje menstem tangga nahi khubleshbon